Ka Khasi Student Union Sor bad Khapsor, mynta ka sngi, ka 3 tarik u Naitung, ka la leit ban khang tala bad phah sangeh trei ïa ki ophis treikam kiba don jong ka sorkar, kynthup ki bank kiba don ha kylleng ki bynta ka sor Shillong. Ka jingkhang ka KSU ka dei shi bynta na ka jingbym burom jong ki ophis treikam sorkar bad ki bank ïa ka sngi lehniam Behdeinkhlam, kaba dei ruh ka sngi shuti jong ka jylla baroh kawei, ha kaba kiba bun ki jaka pule, ki skul bad ki jaka treikam sorkar ki dei ban ïoh shuti kum ka dak ban burom ïa kane ka sngi. Katei ka jingleit khang tala ka KSU ka kynthup naduh ki bank, ki post office, ki office company, da kaba sdang na ki thaiñ Mawlai kum ka FCI, Lumdiengjri, Motphran, ter ter shaduh Khyndailad, Laban, Laitumkhrah, Malki, Nongthymmai, Nongmynsong bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ka KSU, mynta ka sngi 3 tarik, ka dei ka sngi kaba kum ka jaitbynriew baroh kawei ngi rakhe pynburom ïa kane ka sngi, kum ngi tip kum ka sngi rakhe ïa ka jinglehniam Behdeinkhlam. Te kum ka seng hadien ba ngi la ïoh ka jingtip ba ki don ki office bad ki bank kiba plie, kiba long ka shi bynta ban ngi shim ba kane ka dei kum ka jingïaleh pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Na ka liang ka seng la pynbeit naduh mynne mynstep ha ki bynta bapher bapher jong ka sor Shillong, naduh ki thaiñ Laban, Khyndailad, Laitumkhrah, Mawlai, kumta ter ter. Nga leit ban ïoh ban khang ïa shibun tylli ki office treikam, kumjuh ruh ïa ka office public bad ka post office, kumjuh ka office FCI hangtei hapoh Mawlai. Bad kum ka seng hi ka shim ba kane ki jingleh ka jong ki khamtam ngi lap na por sha por ba bun ki staff ba trei kane ki office ki dei ki briew kiba nabar. Bad kane ka jingleh jong ki ka pynbitar ïa ngi kum ka seng. Bad ka jingleh jong ki ngi shim ba kane ka long ka jingbym burom, ka jingbym kheiñ snep ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei bad ka jingbym kheiñ ïa kane ka sngi kyrpang. Na ka liang ka seng ka ïai dawa na ka por sha ka por ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia, ba ka dei shim ïa kane ka sngi ban pynbna ïa kata ka sngi shuti ïa baroh ki office kiba dei hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada ka seng, lada ka sorkar ka ïai sngap mynta, lada ka leh ei ka mynsiem na ka seng kan ïai step in na u snem sha u snem ban pynthikna bad ban ai shuti ïa ka sngi kyrpang, la ka dei ha ka sngi Behdeinkhlam, la ka dei ha ka sngi Shad Weiking, la ka dei ha ka sngi Shad Nongkrem, kumjuh la dei ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong ki riewkhraw, naduh u Tirot Sing, u Woh Kiang Nangbah, u Mylung Soso Stham, kumta ter ter. Te kane ka kyrwoh kaba shai ngi kwah ban phah sha ka sorkar ba dei ban shim khia bardor, dei na ka liang ka seng kan ym shongkri kti na u snem sha u snem bad na ka por sha ka por. Na ka liang ki jong ki, ki pyntip ba ki don kiba ong ba ki pyntip, ki don kiba ong ba ki dei ki central office. Lei ngi kwah ban pynpaw ba kane ka dei ka sngi kaba kyrpang jong ngi kum jaitbynriew. Phi hap ban burom, phi don phi trei phi ktah phi shong phi sah hangne ka Bri u Hynriew baroh kawei. Kane ka dei ka sngi ba ngin ïoh burom na baroh lang kum jaitbynriew bad phi don hapoh ka ri jong ngi, phi hap ban burom, hap ban burom. Na ka liang ki bank la bun tylli ngi la wan kot, da ngi kheiñ kyllum lang ïa hapoh District Shillong bad ki district, namar kane kam dei ba ngi khang tang hapoh ka East Khasi Hills, hapoh West Khasi Hills, hapoh Ri Bhoi District, hapoh Jaintia Hills, South West Khasi Hills, kumta ter ter ka la wan poi sha ki spah tylli ki office ngi la wan khang tang. Shuh shuh mo, nga dei ba kane ka sienjam ngi shim kane ka sngi na ka liang jong ka seng. Ym dei tang ki banks lane ki jaka trei bapher bapher, ne wat ki central institution ruh, jaka pule ngi la ong ba teng teng ngi i ba kim burom shuh ïa kane ka sngi ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Ka don kawei ka jaka pule ba ngi tip kum ka IGNOU, ha kaba ki pynlong ïa ka exam mynta ka sngi hi. Te ynda ngi la ïoh ban ïakren, la pynpaw ïa ka daw ba ïa ki examination dates ym dei ba ki pynbeit ma ki nangne, hynrei ki pynbeit ka wan beit na tien hapoh Central Mainland India. Hooid ngi sngewthuh ïa kata, hynrei teng teng pat kum ki nongpynïaid jong kine ki institution, lane kiba ong ki branch mo, bapher bapher, ki dei ban shim into consideration bad kein ïa kata ka jinglong jingman ha ka state jong ngi. Bad ha juh ka por ban rah khubor pat shathie ba kum kane ka sngi ka dei kaba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi. Te ha kane ka sngi kin ym lah ban pynlong ïa ka exam. Hynrei phusi pat ngi i ba teng teng kat kaba phah na shathie ki leh lut baroh na sdang. Hynrei phi shu kren mynta kiba bun kiba don ha ka jingïathoh exam mynta ka sngi, ki don kita ka jingangnud ka mynsiem, ki kwah ban ïa snoh kti lang, ban ïa don bynta lang ha ka jingleh niam Behdeinkhlam. Hynrei Tang na ka daw ba ki don ïa ki exam, kim lah shuh ban ïadon mynta. Te ïa ka mynta sa shisien hi na ka liang jong ka seng ngi la shu ailad namar ngi sngewthuh ba ka dei ka exam. Te ïoh ba ka ktah pat ïa ka lawei ka jong ki khynnah pule. Ïa ka mynta ka sien hi ngi la ailad, ngi pynïaid shakhmat, hynrei ngi la kren pat da ba shai ïa ki nongpynïaid jong kine ki branch ba don Shillong ba da long kumno kumno nangne shakhmat ki dei hi ban da peit bniah bha ïa kata ka jingrakhe ïa ki sngi ba kyrpang ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka ri jong ngi, bad ha kata ka rukom pat ban pdiang ïa kita ki sngi kyrpang, ki dates, exam dates ban pynlong ha kane ka branch ba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Te shuh ba kane ka jingjia jong kane ka jingplie, ka jingleh pyrshah jong kiba bun ki jaka pule lane ki jaka trei, kane ka pynlong ka pynsngewsih ka seng, ka pynbitar ruh ha kata, namar ba kane kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Kane ngi sakhi na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi kyrpang sha kawei ka sngi kyrpang. Katba ka state government ka la pynbna ba ka dei ka state holiday, hynrei pat kiba bun pat ki ïohsngew bad ki leh pyrshah. Te na ka liang jong ka seng hi ngim lah ban shu shong khlieh kti, hynrei wat la da dei ngi hap ban mih 10 sien ha ka shi sngi ruh ngim banse, namar balei ba ngi hap ban pynthikna ba kita ki sngi kyrpang bad kata ka traditional, ka culture jong ka jaitbynriew hi kan neh bad ban pynneh ïa ka, ngim banse, ngi hap ban thom na kano kano ka bynta, na kano kano ka liang ruh. Tang tai.